Kublai yapi baro, sachi sen ngip tiang subhab yang yapi hakani ka puli kubor snap chupang. Ki kubor bementa kesngi, ka kharsau terik urumpang ar hajar ar pulai. Katu katni ki kubor no nong sanjima. Poi hospital sau phongut hadian ka jinglet bam khawai hari boy. Nong po rempang khatlai terik. Hakawai ka jingja hari boy hadu sau phongut ki pajba bakentup nadu ki shinrang ki kinthei bat ki khulung khenna ki la poi hospital hadian ba ki la yo ya ka jingpang pre penher kpo. Na ka jingwan bam khawai na ka wei ka yeng ka badan hakasnong nongkhra hari boy district. Kumbala yolum jingte playa thu bakatai ka jingkhawai ka dei ka bala penlong hakasngi tho adiang bala dep bat dei tat hakastep ka babun na ki pajba nong shong shnong jong ka ka than ki bala lech ka jingkhawai ki la kempang kensan. Kabala antat badai namar baki bam ya kecing bam kabala sa ne camps new. Kumta la penkit no ya kisha ki jaka ajing sumar hanong po civil hospital bat hapithani hospital na kabenta ban yo ya kecing sumar ka bakaloi. Haba persang banwa jing tip na ki kattu katni ki pajba ki balet cha kate ka yeng khawai kila suba ba ka jing kempang kensan jong ki pajba ka dei na ka daw baki bam ya ka dos nyang ka bala ai ha kate ka yeng khawai. Kat ba ki weipat ki pajba ki bamshem la bam ya ka dos nyang ki klem yo pang ai. Nakaliang kibor badai khimi ya kot ka khia hari boy district tang marshu yo jing tep halor ka te ka jingja kabala suba jor badai namar ba ki bam ki jingbam ki balas new kilalet ban pelong ya ka jingtok ket halor ka te ka jingja ban lap ya ka daw ten rai badru ban shem nong muna na ki kattu kat ni ki pajba ki bala kempang na ka te ka jingja na ka benta ban phak mi benya pat shabar ka jela. Nakaliang jong ki bor ka kot ka khia kila pentep ru ba ki babon na ki te ki riu pajba ki ba kempang na ka te ka jingwan khawai kila stang ban kot namar ka jingyo ya ka jingsumar ka bakloi namar kata kila karpat ru ya ki wei ki pajba ki balet sha ka te ka yeng khawai ki bas ngau kempang ya la die ba ki dei ban let mar sha ki jaka a jingsumar na ka benta ban yo ya ka jingsumar ka bakloi. Sakani ka wei pat ka khubor ujor ijehar baketno jongti utrai jaka kilan met khang tala ka KSU. Shillong rempang khatlai terik. Kawai kasamla ka bala buri no ya ka kerteng kala ujo da ka ijahar ha ka thanat sadar persha ya utrai jong kawai ka jaka kilan met halor ka jingkeno ba ul jongti ya ka ha kini ki kindiat sngi bala dap. Katkum ka ijahar ka tei ka jingja kala ja ha ka jan mit shpau terik mentau benai ha ka por kumba sau khat san minute jan mit ai ha ka jaka kilan met jong utei ubriu. Katai kasamla ka yathu baula khot ya ka shakamra da ka bapen be ya ka hindai ka bas musi pat ka long baula shem ka bu da ka bale ya katai ka kam persha ya ka da ka ba jrong ti bat kata ya ki benta bam dei jong kamet hadian katai ka la yathu ba khlem da pen slam kala phet krat na katai ki chaka kilan met hindai utei ubri ula bo din ya ka markum ta kala phone no ya ka kame ka bala wan poi bat be krat ya utei ubri ubala phet no da ka skuti. Kalaya thuru kat bau dang budin ya ka ulong ya ka ban ya kundu ya ka ha ka khat artrik mentau benai. Hakawai kaliang ka KSU Shillong mingi circle ha ka jingelam u vice president samla alkwes kharbani ha kala asngi ublei kilalet ban khang tala no shi sundan ya ka tei ka jaka kilan met ngim pedyang ya ka ni ka kam dali leiru bat ngi penram jor yaw ni ubrio kum tangi wan hang ni ban khang tala no shi sundan ya ka ni ka jaka ulong. Ulong ru ba kitei ki jaka ki dei ban ai jingi kai ha kaliang ki kilan met bat kim dei satya ban le yakum kitei ki kam. Nginyai budin ya kani ka kam tat hadu ba kani ka samla kan yo ya ka hok ulong. Usamla kharbani ulaya thuru bala dep pengat mukadduma ya utei ubriu bat ka seng kan yai budin na kitnat pulit ru kin shimkhia halor ka tei ka jingja. Shushu ula ban rap ka seng ka kren da ka bashai ya ki trai jaka kilan met ne kino hikai ki badei ban hikai bet thek habaya dei bat ka kam kilan met bat om dei ban le ya ki kam ki bom dei. Ladalap ya ki wei ki jaka kilan met ki bale kum ne ngin le kum ju ngin khang tala bet ya ki ulong utei usamla nong yalam. Katu katni ki khubor nabar ka jela. Hadin chispa ar pupra kenta la yo sei bat pelat em ya ikhullung ar benai. Antakya rempang. Kitnat ya rap jong ka Turkey ha kasngi ublei kila yo ban sei bat pelat em ya ikhullung ibadang ar benai na ka jaka bala tawa ha ka than Antakya Turkey. Bat kalong ru hadin chispa ar pupra kenta ba itei ikhullung ila sakut ha po jong ka tei ka jaka ka bala julor ha ujumai ubala kayo ha kala asngi ublei jong ka tayo balala. Kumbala yo i haki dur bat ki video bala pensap riang haki social media haki ni kisngi ba ya ki khallung ki bala yo ban sei bat pelat em kila sha tap pom pom lut ha ka dur kadar baro shrin yang namar ka jing sakut jong ki ha po jong ki yeng kisem ki bala twa ha pedeng ujumai ubala khe ha ka tayo bala let.
Kumtaru hakatay kasngi ublay katnat yarap kalayo bansay bat pensum pensait bat ay jingbam kadang ya uteyu kulung hadien baula sakut hapo katay kecaka hadu shispa ar prakanta klem bam klem di bat klem yo watang ka umba undi. Henry kalong pat kabas ngotenat ba uteyu kulung hadien balada pensum pensait bat ay bam ID la itu ba ulong ubasait baklan kumba uday banlong borobor. Napdeng jong baro ki khulung khanna balayo bansay da ki kinhon yarap hakate kapor ki kin thubru ya kawai ka khanna arsnem kawai ka long kami ka bapun khun riu banai bat kawai ka khanna ka ba sausnem haringkat ukpa jong kate ka khanna sausnem kumta laong bakat kum kaching pethu jong ka United Nation ki dan palat pralak nyo phuajar ngut ki bala shakta jor haute uju mai hakite ki artli giri ka Turki bat ka Syria bat ki bala kerdu bam bat kumjuru ki dan kam karke ya ka bam ka di hakan kapor kumjuru ka World Health Organization ka yathu badan palat 8 million ngut ki pat ba ki bala shakta na ute uju mai bat ki dan kam ya ka jingerap hakan kapor Shakar dam yap usipai hau hati khlau ha Asam Guwahati Rempang Kibor pulit ke jela Asam haka arterik mentau benai kila pentip ba wei usipai uladu yala ka jong ka jingim hadin ka jing shakar dam ha wei hati khlau ha ka jing ja ka balaja ha ka wei ka len sipai ka badan hanong ba Guwahati Katkum ki jing yo lum khubor la yathu ba ka te ka jing ja kala ja ha ka janmit jong ka si se jan baladep ha naringi containment jong katnat sipai Indian Army ka badan ha Guwahati Usipai ubala klat hakate ke jingja udai ubala tip kerteng kumukam lion kap unong song snong kanong ba di mapur katkum ke jing yo lom khubor la yathu ba utai usipai ubala yo ya ka jing mensau ka bajur na kate ke jingja lalira ya umar marsha army base hospital Batista Guwahati hendai na ka dau jong ka jing sitam ka bajur ulaklat no ahaswa ban yo ya ka jing sumar ka bapaka Katkum ka jing yo lum khubor la yathu ba bun sin ki hati khlau na Amchang Wildlife Sanctuary ki juban banrung hapo uput usam jong katei ka len sipai ban wan wat bam bat layo jing tebru ba ka naringi army containment ka dan markhap bat ka chaka ka ba ki hati ki jurung ki jumi man la kapor Shakem unong yelam ka BJP Karimganj Yadav Morcha ubat mu ban penyap beriu Silchar Rempang Kibor pulit jong ka jela Asam haka arterik mentau benai kila yathu ba kila let ban kem no yo wei unong yalam jong ka seng BJP na ka dau jong ka jingdan kti jong u haki kam thmu penyap beriu ya utei urunar kibor pulit kila yo ban kem na ka than Karimganj district Unong yalam ka BJP ubala syakem haki bor pulit ha kategas ngi udai u Presiden jong ka Karimganj Yadav Morcha ya ubala tip kerteng kum u Vishwarup Bhattacharjee Katkum ka jing thu jong ki bor pulit kila pentip ba ka jingdet kem ya utei urunar hadian ka jing yo ya ka jing ujor na usamla ubala tip kerteng kum u Bishwajit Rudrapal usamla pulie jong ka skul ba Assam University Silchar Urudrapal ha ke FIR ba ulalet ban ujor ha ki bor pulit ula pentip ba Bhattacharjee lembat ki porlok jong u kila thambor bat prasang ru ban penyap yu ulaya thu ba kitei ki runar kila bom ya u da unar rot na ka benta jong ka khli Halor kate ke jingja la yathu ba ya ka jing ujor la penrung hapo ka section saus pa asau pupra lais pa anyau sans pa anriu jong ka Indian Penal Code Kublai shibun ya phi baro ki bala ngap ya ka ni ka khubor klem pep ngin sai shem yang bat phi haki wei pat ki khubor Kublai shibun